Balei me sngap? Khublei phi baroh, nga i Sherilyn Khongwar, te nga don hangne ban pyntip sha phi ba ïa ka film Khawa Nongsor ka ba la dep pyni mynshem snem, te mynta u snem ruh ngin pyni biang sha phi ïa kane ka film Khawa Nongsor naduh ka 12 tarik mynta u bnai haduh ka 18 tarik mynta u bnai January 2024. Te na ka liang jong nga, nga khot nga wer sngewbha ïa phi baroh. Ka por ban pyni kane ka film ka dei 11 baje mynstep, 11 shiteng mynstep, 2 baje janmiet, 4 shiteng janmiet bad 6 shiteng janmiet. Te na ka liang jong nga, nga khot nga wer sngewbha ïa phi baroh ba phin wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film. Kumba phi la dep ban kyrshan ha kito ki sngi ba la dep ban pyni, te nga pan jingkyrshan biang sa shisien ba phin wan ban ai jingkyrshan biang ïa kane ka film. Bad khamtam kito kiba la dep ïohi ruh phi lah ban wan ban peit biang mo, namar mynta la pyni biang sa shisien. Kane dei ka film comedy em? Kane ka dei ruh ka film comedy. Ba phin da peit ïa kane ka film phin sa ïap ler lut baroh khoit. Phi kynmaw mano mano ban act kane ka film? Ïa kane ka film la act da i Pyllait Mitri Lipon, i ba ngi ju khot i Sam, te i Armand Disiar, i Barisha Mawlong bad i Sanmilin Mawri. Sanmilin Mawri mo. Oh, phi ong Armand na shu pynlait ta jingrwai phi ruh ma. Na Shillong sha Dhaka. Don bok ba ki briew kin ïa shad lang. Phi. Te ka phin leit em to sngi ba phin sdang? Ngin sa wan, ngin sa don lang hi. To wan jingkyrmen ma. Te kane ka film Khawa Nongsor phi sngewthuh kumno phi? Ka jingsneng namar jingno? Kane ka film Khawa Nongsor te ka pyni beit ka jingsneng ba kumta ma, namar na nongkyndong ki, kata ka dei jingshisha ki briew kiba da wan na nongkyndong sha sor em ki la kylla beit te. Namar ka sor ka la long ka dujok ma. Pynshit kylla beit ki briew long kumta ma. Lada phim nang hi, lada phim start ki jingmut jingpyrkhat te phin shah shet beit ma. Te ban kong eh de ka riam. Ka riam ka beit hi ka beit. Phi peit ïa Khawa Nongsor ha Shillong College phi kynmaw ne em por ba phi leit klas? Oh, ani ïa kynmaw kein ba nga dang leit klas ei. Sngewtynnat mo. Phi kwah ne em leit klas biang? Kwah hi, tang ba la shu jitu un trok. Kynmaw tang ki por hi. Just enjoy por leit klas. Bad u Sam ne phi la act em film bad u Sam? Oh, la act em ka ba act bad u Sam te dei first film jong nga, ka Pap. Ka Pap ma. Naduh ka Pap phi sdang ban ïakynduh bad u Sam. U long kumno bad u Sam? I Bah Sam te i ba sngewtynnat bha, i dei ruh i briew ba sngewthuh bha, ba ai mynsiem bha ruh. Ha ka jingshem jong nga kein i ïarap bha ïa nga te. Bad Bah Arman ngi i phi dang shu shad lang bad Bah Arman ha kato ka jingrwai Master Shillong. Master Shillong, hooid. Ka long kumno to jingrwai Master Shillong? Ka biang hi ka. Phi la shoot ha eh to Master Shillong? Ka Master Shillong la shoot bun jaka, sha Sohra, sha Sohbar. Ka Shillong sha Dhaka te ka la jan dap million mo. Hooid, la jan dap 1 million. Ai, phi triem ha ban shad mo. Ani. Lai kai sa wan bat te. Don bok ba phin shad. To khublei shibun ba ka sap jong phi. Khublei shibun ïa phi. Sngewbha kynduh. Khublei phi ruh. To sa darling, nai kren dai than. Dang lah hi khowa khongdeng. Wat la i dei khowa nongkyndong ruh. Ban ïa katu ka khowa nongsor. Kaba shu nang tang ban pynbieit shynrang.